Ta phi la ap slem? La shipang. Ta ïa phi cha nam leh no? Ïa nga cha ong Jiji, ïa phi? Nga hwe. Oh, sngewtynnat kata. Ngwang sngewtynnat re eh. To slem no ka pynkyrteng ma nga mei dei. Tang mut ong ïa phi, ka la ong ong re mo. Ka ong la. Ka ong la. Oh. Ta phi. Ane no, biang biang re. Ka biang, long phi la kai re ong ïa nga. Sa lehkai kan ah ïa bru. Khun ïa blang mo se, ah ïa bor ong phi lehkai. Ïa bru sa lehkai kan no. Ta phi dang dih skul la dih rat? Nga dang dih, ta phi de phi dih dih rat? Nga ruh nga dang dih. Oh, phi la dih klas aya la se? Nga dang nah nga de. Phi yn khon la? Ew phi. Ew ta te muja dei mo ïa no? Ni muja ki rot. Nga de. Nga shane arot eh phi. Phi kyrkieh ïa phi pyrkhat skul khon tharai. Sa ïoh lam la ka lam thep sa ïoh muja baroh. Kine nan muja ong ki rot sa bakla i thep nga. Kumno phi ong muja ki rot? Haba phi phi dei rot khadduh ong, nalor ba phi yn tad arngut shi rot, tad ka kong bad phi. Ka mo ïoh ka dep ïathuh la sa ïa nga, bad nga ruh nga kan sa ba phi yn tad arngut shi rot. Ki dei ki rot man moit la phi a, ki sa dei ki rot ong phi. To ta de, ta kylli kylli ïa phi ha. Kylli. What is your name? Nim. Blom. Then, in which class are you reading? Nung wa beh sngew bha ri skur kata adeng kane na phi ong leh no ma ong in which class are you reading? Lawai ne de. Ko beh o wan hasiaw. Sa da jngai. Phun was en balanat tat ai miss call aju. Reading. Ate. Dong bam chaw de re. Dong do chaw de re. Dong thiah wa de re. Ale no kan wa re le no. Nga chu jubab le jubab. Ong dej um. Ma jubab dan ne. Ka ba mut. Di um. Di um ma. Ta sa dei ri di um. Nga ong in which class are you reading ka mut di um. Chabrang nga ta ka pass BS 6 phi da. Ha budi chi ha. Ha mi chram ka mut hikai ri na hikai dei. Phi dang bam ja, phi di trei, phi di kta, ju hikai ri nam kita. Tang kylli nga sa kawei last. Da man la ai kata ka mut. Phi dei phi dih skul. Da man la re kata kawei ka jingkylli ba ngan kylli nga ïa phi ka mut ba phi shu en ri sniang ha ïung phi khlem dih skul re ka mut phi shu thok ïa nga. Kylli sa ta. Are you finished to eat lunch?